Kani kadai ke Batesi TV. Refresh with Rupa Premium. Meghalaya's drinking water that quenches your thirst. Kubli pi baro lampe ya Batesi TV ni piang subhai pi shaki Khubor hakimat kimat. Nikong ni shabe ni phashwa shaki Khubor ni Kylleng ki benta jong ka Jylla. Kasil Edmund School Shillong haga country trip Iaiong ajar pesan. Kala pelong ya ka annual school sports da ka junior shim mentalang jong ki school repair ki badan haga jeli jong ka shnong laim kra Shillong. Laban ong ba ka di jing tri kam thurmur jong ka National Institute of Open School ka badan Noida Uttar Pradesh ka lapin kelas sok pedung ya kinong hikai ki ba pulie ya ka diploma in elementary education ka ba arsnem. Ki at pandai ngot kinong hikai jong ka second batch ki ba pulie ya ka diploma in elementary education na Sip Singh Memorial Government Higher Secondary School Nongstan West Khasi District. Ha ka khan nyau trip Iaiong ajar pesan. Kila ujor show commissioner and secretary jong ka tanat puli puthi ka Sarkar Jylla u Vijay Mantri ba untuk larlem halo kani ka jingbam pendrung jong ka NIOS ya ka TMA lani ki internal marks ha ka mark sheet jong ka result second year kaban ketapan ya ka kam ka jam jong kinong hikai hadin habun. Kinong yalam jong ka United Neutral Movement sengkemi beralam khmat da president uba Charlie Rani ha ka khandru trip Iaiong ajar pesan. Kila penskam me kinong kit kam ki bathamai jong ka snat trikam nong po circle na ka benta ka samoy trikam jong usnam arhacar apusan hadu arhacar apupra. Hadin baka office jong district health and medical officer Southwest Khasi District kala shim ya ka jaka ka bahe saupo 1000 square feet bante ya ka sub health center ha ka shnong umjaran da ka jingate kular ba ansa aikam ni iwe ni kitrai jong ka jaka bantre ha ka sub center hnrei na ka liang jong ka office jong DMHO hadu menta kamshim la pentri kam hok ya ki juban lang balada banyate bat kitrai jaka hnrei hadu menta la shuthung kam tangkum ka officiate amha ka permanent post kum balada panyakun benta panya phash Khubor na Kylleng ki benta jong kari ki pulit jong ka Jammu and Kashmir kila kem ya we unong song shnong ubana Poonch district hadin bakila lab na ka mobile phone jong u bakidan lightly ki number ki bana Pakistan ki ba phone ya u Farooq Ahmad ula Shakem Hasamba district kila yokem ya u najan office jong deputy commissioner hadin ba kila shan khmat ya ka rukam ya rukam yeng jong u ki pulit kidang tokit la udon jinga dai ni ba ki seng le no kino yalam jong ka seng congress ha Telangana bakun thop na du ki menteri sarkar kila pelong jinga khi da ka ba shong kalai mangor hakmat office jong ki enforcement directorate ban pen paw ya ka jing prasha halor ka jingsha charge sheet jong ka Sonia Gandhi ba Rahul Gandhi halor ka case ka ba dei ba ka National Herald la pelong ya ka ni ka jinga khi dei hadin ba ka high command jong ka seng congress kala hukum ban pelong jinga khi habarok ka wi kari Kilami ki jinga ki bajur ha Nandigram kabadan ha East Mandapur district jong Jylla West Bengal hadien ba we upulit ula sha penyam hakapor ba ukhanglan ikinong khai masitu sa Bangladesh kanika jingja kalaja hakapor baki pulit ki thong ya ka we ka trok kit masi Hendrei unongnya jong ka trok ula tendra ya ka jeep jong ki pulit but we na pedeng ki pulit ula yap hashen kat balai ngot pan kila mensau ki parashnong jong upulit balayam kila pelong da ka jinga ki ban persha ya ka jingbam shimkhia ki board district mantek lakam ya ka jingkhai masitu watla kila don bun ki jing ujor ki BSF kila yok kurup yo drugs ki suloi ki kuli ki terpen Pyrthei ber ki marat ki bakham phla ki baran hagat han chatei lam mingi ki yok kurup ru ye ki dawai kuli methamphetamine ki ba shong dor palat 0.10 kilor tingka la yok ban kurup yakini na Tripura ber ki dei ki bathmu ban shalantu shakari Bangladesh Rahul Gandhi unlet sa United States na do ka arpaway Tarik Iaiong but unlet ay jingkren shigi kena jong ka Brown University ha Rhode Island Rahul nya kendo ru ikidikot jong ka Seng Congress kibaran Shabar jong kari India ya ki balatep ru kum ki Indian Overseas Congress kilami bun ki jingkan tho persha ya Rahul na marba ka ni ka jinglet US jong u kadai ru shwa kasngi ba untian bishar halor ka jingsha charge sheet jong u halor ka case jong ka National Herald Ina pai ba menta shigi Khubor na Kylleng ki ri ka Pyrthei. Ka kunhun ya rap jong ka United Nation kala pen paw ya ka jing sngokya halor ka jingnangpur ka thama po yeng ha Sudan. Ha ka ba ki kunhun king atyar menta kila yok kurup sai ka jaka ri tengan jong kilanon ka badon ha North Darfur ya ka balatep ru kum ka zam kam.
Ki hun king atyar kimsha ye ki nong trei jong ka UN ba ki lanon bakin mi nakakam. Ba la pensok sat ye ki da ka ba pensitam ben da ka ba penyam bat bor ba ki thangru iki jakasa ki jong ki. Keterat ya dari jong ka South Korea kalau hukum ye ki sipai ba ki dei ban long pedeng hakni ke election ka ban selong shen bat kim dei ban penyajan ya ladi syakanu seng san Pyrthei. Lakhang persya iki sipai banyadan benta lani bakin yaso bakinu kinu giseng san Pyrthei bat amsha ru bakin penpau Pyrthei yanu ki kersan. Menteri Rang Baru ke Israel Benjamin Netanyahu lah hukum yiki kesiang jong ke Israel bakin pinstat no banyak keren na ka benta ban pelaj no yiki nong Israel ki basyak rakbor haka Hamas. Hadu menta ki don sa san pekendai ngut ki nong Israel ki barang don hakti jong ka Hamas. Ke Israel menta kalau yok kurup kumbalai pawa ya ke Gaza berki sipai jong ka kindang yaidon ha Gaza Lebanon berki benta basyate jong ka Syria. Vice President jong United States of America JD Vance unwan se India nado ka arpway Tarik hado ka arpsal Tarik menta benai. Ansenran lang u da ka second lady lani ka lok jong u ka badai ka nong India ka Usha Vance haringkat ki kun ki ti jong u. Unya kenduru yang Menteri Rang Baru Korea Narendra Modi ha Delhi bat hadin kata unsalit se Jaipur bat se Agra Shwabon lit phashi US. Ke India kadang yai beteng menyeram ke Myanmar kemudian hapdeng ke jing nakada ko jing khnyu jumai hakini khindia sngi ki balalen. Lingba ko Operation Brahma ke India kala IT yi jing ram show ambassador jongka ubadan ha Myanmar Abhay Thakur. Ki jing ram ki bak India kala agi kenthop yo khaw ko umpnyang ata Shini, dai ke meluk, ke blanket, bat kidawai, bat kiwi-kiwi pak kijing don kam. Tikitu kilong Khubor hakimat kimat mentasi. Khublai.